Kublai phi baro ki viewer bat ki subscriber chunga hakani ka video nga pen tips phi ba ngala yok khar ya kawai ka Aadhaar card jong iwe kong nga yok khar ya kani ka Aadhaar card na non ba nong stoin kani ka Aadhaar card ngala yok khar bat ngala lap lakham slam ngala pen mi video ru hakani ka YouTube channel chunga andre ka video chunga kala sha delete namar nga kum batai benya aki detail bat nga chondur yaka neka Aadhaar card temen ta ngakwa ban pentip phi ba ngayu iba bun bakin nong west ki badai ki subscribe bar jonga dengan kwa bakin share ne bakin pentip ya ini try jongga neka Aadhaar card yo lese dona pedang jong phi ki bai thu ya ini kong ma te lada phi kwa ban yo biang ya neka Aadhaar card phila ban kontak dengan apo Facebook ka Facebook link jonga ka don be apo description te ini kong ide nakasnong lang sing e west ka sihil badai ikong milaris sangriang balai ngakwa ban pentip ya kania na marba sin bala jau Aadhaar jong phi la jinjar ban le thmai mo da pidon kam e te what's new e bangakum pentip slam ya kane te kublai shibun bat kublai shehjar ngu ya phi baro ki viewer bat ki subscriber jonga